Laingut kinongelam ke HANM ke bakentup yau samla Ajit Makri, Presiden ke HANM Ribhoy Nangta uba Tirot Singh Nongrum, Vice President ke HANM Haribhoy, bat uba Dianghun Penar, Presiden Maulungkung Circle Lembat ke wei kinongelam ke HANM Haribhoy District mentakasngi kilakren sikilat pathai kubor nakamda berpensyai yakinongrim babalei kisya beno nakaseng. Usamla Ajit Makri, Presiden Berim ke HANM, ulaong bakadaw hi kabala penlong yau haringkat ki para nongelam bat dekot naki katwei teli ki circle Haribhoy lajno kanong po circle kadai namar bo Presiden berangba kaseng jusngap yekjing ajing mut deki para dekot ki badan hapo kaseng. Ulaong ru bahabadan kecinglang CEC ulapan sengau syau Presiden berangba kaseng dakabaong ba udai pensyong tajno sipor nak HANM namar kum keseng kadon kam banyo ye jing syania hakjat benriu kumba ke HANM kalio jing syania hakipor beladep henry namar mau teu no yalam tre men pendem yalade kumta kilai rai banyami no nakaseng haringkat bat kinong yalam naki circle bat unit bapher ki badon Haribhoy Agaliang jonga u Presiden Berim jongka HANM Haribhoy District hagane kapor umdei bangawan ban pensyai lane ban pen isya ke partai ba ia kata ka jingle jong ka central body Henry gadai hi garai jong borok ki circle bat ki unit ki badan napo ka Haribhoy district hagini ki prasnem kumnong yalam haga jing yalan ti jong ngala pej lakmi eki te ka nongrim hi ka ban kong kalong ba ka jingi jongi na kaliang kas ka nagane ka seng gadai hi namar ba kum kinong yalam ki badan ya ka jing ki kli nam ta ka jai benru ngimdon shu ka jing shania ya unong yalam barang ba jong ka seng ka dau hi kalong ka penlong yangi ban rai rangba kadai namar ba haga jing ya shong ya thir jongi hapo ka jing yalam jong general secretary ubade general secretary sengkmi haga jing kran jongi ngilaya le ban persupu ya presiden barang ba udai ban shim ya kata ka benta humu barit lada udai presiden nang baru teng kum kinong yalam ngihap hi ban long ki basurit henry ue ban priang tengam kwa ban betai na ka e ka dau ba le ya kata Henry Filatip bah kita kisi ki balalej no idon ki kita ki video ki ba ula kershan ya kata ka political party te kum ginong yalam ngim kwa bagani ka seng kan syakren anda ka baong bagade ka political agent jongno te kum ginong yalam hingim suru ngim so sngan ru ban mi syakmat ban shim ya ki isu jai ban reu namar ba ki babun hi kim kershan su ya gane ka seng dena kata ka daw ngi larai rang ba ngimi no kata ka de kanong rim ka baningkong kanong rim ka baar kalong ka jingmi jongi laj no tang kanong po circle hapo Haribhoy district baru ki unit kiba ngalalum lang hagini ki prasnem jingyal inti jonga barka circle kiba ngi kentup hadu khat khandai teli khatwei teli ki circle hapo ki circle ngi namyo ya ki unit ngilaya rai ban yami rang bano kadau kalong namar ba hagani ka seng ngimla ban pau ya ki shisha nga kamunong yalam na po Haribhoy hadin balayu i gitu ki kenram hapo ka sisi nga ha ka jingkhot sisi nga lalit ban nga pensngeu ba kadai ban longkum kata galenti ba pidei ban syong thaitno sipor namar ba gajat nriu ga don kam ya ka jinshania kumba ka shania ha ki por baladep ya ka ichnam henry ba te unong yalam tre ban pendam ya lade nena kata kadau nga larai ba rengkat bat baro ki circle ki unit ngilaong ba kalabiang yang ina marba hagane ka seng umla ban kernya ka jing shisha dena kata kadau ba kami ke kubor menin ka boong ba labe seng ya kinong yalam jong ka HANM Haribhoy district ngakwa ban keren bat ban jubab halor kata ki benta umdei ba be seng yangi kilabu kumbala ban rap unong yalam bah khamat yangi labu artli ki option kawi ka option kalong bang intap ek miau ya ka jingle jong te presiden rang ba daga bau kersan bat long political party jong kano ka seng sai partai ngim kwa banjar kerteng kabar kalong ba ladang ngim kersan ladang ngim tap ek miau ya kete jingle jungu yang yun sabe dena kata kadau hadin ke jingrai jungi baru ngalakhot ya ka isi boy ngiong ba dangla yangi banjit ya kelenti ban sabe ban ya ka ba syakren jamdau ban ya ka ba syakren beng ban ya ka ba ngi ing semang ngi le engkong semang kmat ya ka jai benriu jongka dong ba ka thai de boy jungi dena kata kadau ngi larai rang ba baong ba ngin mi no nagane ka seng te haga sakawai bagi benin ki crunch hanga constitution jongka HANM nganong ipi baro ki pajba ki bayo skill yang ini ki khobor na kaleng jongi haga HANM kamdon constitution lada jin baladon ke constitutions pilai iu nong yalam hakat kini ki snem mentala kan riu teli ki snem ka HANM kaya nanti pilai iu nong yalam ubade ubastat bah
hapo H&M subun bagi nong yalam ki bastat Henry namar bak constitution hapo H&M Camden constitution utu bakran menin assistant secretary sotun modu uruan sotun wong ba labe seng yo presiden juga H&M lembag constitution ka constitution iu pitip mapi ngala tre hapo H&M prasnem ngalalong senior ngam padio ya kata constitution ban pulih hapo H&M ka constitution lada keren ya ka constitution wat utu bakran menin sepang ka constitution empat long babit wan hapo kaseng usabe na kaseng ulit banjoin bakawai pa kaseng bat kum general secretary seng kami hadin arbanai resign dala de resign wan hapo H&M uyo banlong assistant secretary jong kaseng kami hangno ka don ka constitution iyo mudur mapi sakawai ka constitution menin labe seng yo presiden bat min la bantung yo presiden jong riboy Shano ka constitution gadan lada gadan constitution shano kata ka jing suspend yo president ni dawa ban suspend yo president haka H&M sangkmi jing shisha namar ka jing le bakla jungu hanra ya kata constitution la sha bod bod kapakungsan higalong hapo H&M kamdon ke constitution kipat badon sekeleng sadong ngakwa penpetip ngala tre po H&M ngala don pokaying ngatip kamdon constitution hanra la shu pen paria pen thobria da bong ba katkum ke constitution kamdon constitution hapo H&M jasagawai galong ba menin ki ong kumne nga ko munong yalam na pori boy nga sedang ban ngakwa ban penjot pan praya kajinya teli hapo kaying kasem daga basaingan jubab mano na pleng jongi ki bakwa bandon hapo kaying kasem kabala sedang ban pra kabala sedang ban jot Henry hapshu tap ek miau jubor mano na pleng jongi bakwa bandon ngakwa ban keli ya ki samla ki bakwa ban panyeso bat kaseng H&M nganong yepi kaseng H&M gade ka wei na kiseng kiba kendum kenram bah nagadau tang shimet umdei nagadau jong kibabun nagadau tang shimet laong ruba ngikwa ban perawat ya kaing kasem ke badan hapo central body ru ya kasi isi umdei tang pori body sek ngakran daga basai nga kumunong yalam ladang ayu i bakaseng kayat bakla barok kawai kaseng ngamkran ya ka riboy ngamkran ya ka west ngamkran ya ka east barok kawai hapo jing lam jong presiden lam perang karbani lada kaseng kale bakla ngam ban se ban pen pra ya kaying namar ba ngapan pra ya kaying namar ba ngam kwa baka jaj benriu kan yap nakwa baka jaj benriu kan im ne na kata kata ngam ban se ban pen pra ya kaying ga banga ngasyo amar ngam kwa baki kibabun kibabut yanga kile syong ha kata kaying ga bala upaya jong kata kaying ula jan khen karno yang akan long sosat ladangan knyot ngan knin ya ki khun ki kti ki badon kum ki khun ki kti mo ki babut keleng sodong yang bakin lej ha kata kaying ga bala jan pra ngam kwa bakin yap tasagawai haga seng H&M shubun ki ba haga ji shangi kwa ban pan bha pan miat yaka ngimdon personal ya ka seng kadai ka seng ga ba ngilarung kadai ka seng ga ba ngilalong do long snam haka haga ji shang ngimdon ka jingthut ba ka seng kadai tang namar bangi kwa ban penbek ba ngin ya penbek ha kata gadur ba ong ba ka seng sa shisin kan yo jingshon ya nakipaj ba henry te tang namar bangi kren ya kita ki banta yang ngilaweng no na ka seng te na kata kata ong ipi ku menne kabhayangi bangin syaweng ban ya ka bangin syakren jamdau haga jaj benriu ban ya ka bangin tap ek miau ya ka jingle jong presiden nomba khuble shibun na kaliang jongi ka poin bakhadu kalong ba kane ka jingmi jongi na po boy kamdei bangi kwa ban peni ka perthai ba ngilong kita kinong yalam ge ba ik ya ka jaj benriu henry pinsa sakhi ba ka jingshnya kamdon chua po ga chinam bendadon ka jingshnya ni barong ila teli telai menta ndai menta hadin jungi pinso iba ka west kan sa ino ka eastern west kan sa ino ki circle hapo po khapsor kuntup ya ka panursla riwar mingi bata ka napo maulai kini ki circle baro kiba shisha kiba tri shisha po kaseng kumki resort ba jong kaseng kin sa ino hadin jong kajing ino ya ki jong gine ki khot ya kaseng kan sa hiar asut ni som sen ban yu i ba kaseng kan sa hiar hendai ngile kumno amar ba gadai tang na kajing bam pudiang unong yalam barang ba tagamut ba kabha ba ni haban ino bat haga ba yede bat kumbala don bakali ba shano pitmu ba makri ni sapet kapor kadang don kapor kadang balai nam ta jongi ladang idon haga seng ru ngi sekri jai benriu ladang imdon haga seng ru ngi sekri jai benriu bleshu to si kentin nang ba jong ne kapor na kaliang jonga kumu presiden jongka maulukung circle
nadu ba lawan ban penskam yang aku mu presiden jong kamol kung circle leng ba kabor jong ki nong yelam ki ba nadu ka central body kilawan ban penskam yang aku mu nong yelam jong ka maulukung circle tekat hadu kane kapor ka ba ngapenlait ya kane ka kubor ba nakaliang ka jonga kumu presiden jong ka maulukung circle nadu ba ngalayo i ya ka kenrum ka kenram hapo kajing trekam jong ka HNM Ribhoi district bakat hadu ka HNM central body ngai i ba nakaliang ka jonga kumu presiden babat ya ka maulukung circle haka mensim ka jonga ngai i ba ngamla syu bansya ya kini ki ba nakaliang jong ka central body kayalam yang i kum ki circle kum ki unit bat kat hadu jong ka Ribhoi district te nakaliang ka jonga kai ka bangadon ban kren bat ban pasat ya ka jengmut apedang hakane kapor ka ba kalong ba nakaliang ka jonga kum presiden rangkat bat ki member ki ba nakaliang ka jonga ngayalam baro sikata te ngin mi no nadu mentahi kasngi bangam dan su ka jing idei hapedang jong ka HM nadu ka Maulukung circle kat hadu jong ka Ribhoi district te sibun ngidon ki kentin ban penpau rei namar ba kadon hi ki jing sisa nakaliang ka jonga hakine ki snem ki baladep ngalabat ku mujias jong ka Ribhoi district dan rei nakaliang jong ka central body kala disol no ya ka jing trekam jongi po ka Ribhoi district bat hadin jong kata ngila penlong ya ka meeting bat habangi penlong ya ka meeting nilai yo biang ya kinong ilam jong ka Ribhoi district nadu presiden kat hadu sekretari ubat hamai dan rei ngi ipat ba hakine ki tangsis ngi benai hakine ki bladep hakajing penskam ya kinong ilam ki bathamai ngi iba mentapat laweng ya presiden jong ka Ribhoi district jadi na kata kadau banga nakaliang jonga kumu presiden jong ka Maulukung circle ngai iba kamdon kanong rim bangin yaine hakane kaseng HNM Ribhoi district hadu ka Maulukung circle kat hadu ba kita kinong ilam jong ka central body kile da kumne kumtai te dei na kata kadau na kaliang ka jonga kumu presiden jong ka Maulukung circle nga ino no ya kane ka kam rengkat bat ka jing yebet lang na kaliang jong ki dekot bat ki member ki badan hapo jong ka circle padahap hapo kadong ka thagi ka jongi tanggine ki kentin ki ba na kaliang ka jonga ngadan berpau hagane ka puar ka bantah nakaliang jonga ngakwa ban penpau syai hakane kapor bamanta ba ngadei kumu vice president jong ka HNM Ribhoi district bad hakju kapor ngadei presiden jong ka jersey circle te dak mensim ka basukia ngiwan hakane kapor ban pensyai ba nakaliang jonga bad jong ka circle ka ba ngadon hapo ka jingpet ka jingkmi jonga ngilai no ya kane kaseng HNM kadau jingi kolong ba nak itu ki bai ki video ki bala viral nak jingle jong presiden jong ba na post central body te ngasim ru ban pensyai sepangka kai ka ba nakaliang jong central ko ong ba sabe seng omde babe ni le hi ni pan hi ya kata namar nakaliang jong presiden barang ba wa yangi atli ki option bangin tap it miao ya kai ka jingle jong u lene bingin sabe seng te khamsuk bangi ngin sabe na kaseng bangin sa weng na kaseng namar ngisim ba ke HNM kade kaseng jong pajba jong ri ba kadaj menreu om kade kaseng simet jong presiden barang ba jengi te dei na kata kadaw kasim ngisim ya karai bangin ino igene kaseng namar ngiklem it yaw taw presiden ubala banle iki kum ka kam simet hanre ngi kren hangne bang penpau mata hangne bangi le gini bangi i no igine ka kam de na mar bangi dan kata kamsim bangin i ngin chakri yakri ba kajat menriu jong nyotra nyoskum